da ki spah ngut ki dkhot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, na West Khasi Hills District, ryngkat ka jingsynran lang ki nongïalam na seng kmie na kiwei pat ki district, lem bad ki nongïalam shnong na ka Hima Nongmynsaw, ki la mih paidbah ha surok ban ïashim bynta ha ka rally paidbah ba la pynlong da ka FKJGP West Khasi Hills District Unit. Ka jingthmu jong kane ka rally ka long ban dawa na ka sorkar ba kan pynbeit noh ïa u pud u sam ha ka thaiñ Langpih bad ha ki bynta khappud jong ka jylla hi baroh kawei. Ïa kane ka rally la sdang na ophis ka seng ha Upper New Nongstoiñ bad la ïaid paidbah ter ter sha Ïew Nongstoiñ bad la pynkut noh da ka jingïalang paidbah ha Market Complex jong ka shnong New Nongstoiñ. Haba kren ha katei ka jingïalang, u Bah Dondycliffe Khongsit, President ka FKJGP seng kmie, u la ong ba ka jaitbynriew ka long kum ka dkhot met jong ngi hi. Bad lada ki para doh para snam kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud ki ïakynduh jingeh, ka seng ruh ka sngew ïa ka jingpang jong ki. U la ther ruh ïa ki seng saiñ pyrthei da kaba ong ba bun ki party ki ju kynthup ïa ka mat jong u pud u sam ha ki manifesto jong ki ha ka por election, hynrei ki klet noh ynda la dep ñiew vote. Katba na ka liang jong u Bah LD Newton Lyngdoh, General Secretary ka FKJGP seng kmie, u la pynpaw ba ka seng ka dap da ka mynsiem kaba sngewsih namar ka jingslem bad ka jingbym shim khia jong ka sorkar ban pyndep noh ïa ka jingïapynbeit pud ha ki shnong khappud. Kiwei pat ki nongïalam kiba la ïoh ban ai jingkren ki kynthup ïa u Bah Jones Sohshang, Secretary ka Hima Nongmynsaw Syiemship, u Bah Teiborlin Nonglang, President ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong thaiñ Langpih, u Bah Franklin Roy Syiemïong, Secretary ka Khasi Student Union West Khasi Hills District Unit, ryngkat bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka KSU bad FKJGP. Ïa katei ka jingïalang la pynïaid da u Bah Pynshai Kharbani, President ka FKJGP West Khasi Hills District. Kata ki kwah ba ngin ym long satia kita ki nongthohdieh lane kita ki nongtong um jong no jong no. Kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban kylla thiah, ba ngin kylla dem, ba ngin ym hok satia tang ban sungsuk, tang ban biang u saipan, tang ban biang u thiah, bad tang ban biang ka jingkyrkhu bad ka jingdonkam ïa ka shimet. Ngi phai ïa kane ka sngi, nga kren ïa ka jingshisha ba ka jingïatyllan, ka jingkitkhlieh ïa ka imlang sahlang ka la nang jah, ka la nang duh. Kumba nang jah u pud u sam, kumba nang sakma ki mawpud mawsam. Namar kata, kum ki para doh, ki para snam, ki para shnong, ki para thaw, kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei satia, ka long kaei kaei kaba ma, ka long kaei kaei kaba shyrkhei, ba ngin pyrkhat tang ka malade, ba ngin pyrkhat tang ïa ka myntoi shimet. Shibun ki longshuwa ki jong ngi kim pynïaid satia ba ïa ka map, kan ïa ka map jong ka jylla yn thoh ba u leh. Dei namar kata ka daw ki ai la ka syep, ki ai la ka snam, bad dei na kata ka daw ngi ïohsngew, ngi ïohi ïa ka jingkya ha kaba ki mynsiem kiba kordor, kiba la duh, ki ïeng na ka bynta ban da ban ker ïa la ka ri ka sah. Ba ki longshuwa jong ngi ki la aiti met bad mynsiem, ki la pynmih la ka snam. Hato kaei ba ngin leh na ka bynta ban ïada ban ker ïa la jong u pud u sam? Ha ki snem kiba la dep, na ka liang jong ka seng KSU bad ka seng FKJGP West Khasi Hills, la pynlong, ngi la leh thut ïa ki maw ban thung beaiñ, ban thung jubor sorkar Assam. Kine ki snem kiba la dep. Bad tang ngi sha khmat nga kwah ban ong ha kane ka por ba lada ki nang ïai pyntur kut, lada ki nang ïai thung jubor, ym dei tang ba ngin thut ïa kita ki maw kiba ki la wan thung, hynrei ngin thut ki tyrsim, ngin thut ki kti bad ki kjat ruh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei shibun lang ïa baroh. Kata ki kwah ba ngin ym long satia kita ki nongthohdieh lane kita ki nongtong um jong no jong no. Kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban kylla thiah, ba ngin kylla dem, ba ngin ym hok satia tang ban sungsuk, tang ban biang u saipan, tang ban biang u thiah, bad tang ban biang ka jingkyrkhu bad ka jingdonkam ïa ka shimet. Ngi phai ïa kane ka sngi, nga kren ïa ka jingshisha ba ka jingïatyllan, ka jingkitkhlieh ïa ka imlang sahlang ka la nang jah, ka la nang duh. Kumba nang jah u pud u sam, kumba nang sakma ki mawpud mawsam. Namar kata, kum ki para doh, ki para snam, ki para shnong, ki para thaw, kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei satia, ka long kaei kaei kaba ma, ka long kaei kaei kaba shyrkhei, ba ngin pyrkhat tang ka mon lade, ba ngin pyrkhat tang ïa ka myntoi shimet. Shibun ki longshuwa ki jong ngi kim pyneh satia ba ïa ka map, kane ka map jong ka jylla yn thok ba u leh. Dei namar kata ka daw ki ai la ka syep, ki ai la ka snam, bad dei na kata ka daw ngi ïohsngew, ngi ïohi ïa ka jingjia ha kaba ki mynsiem kiba kordor, kiba la duh, ki ïeng na ka bynta ban da ban ker ïa la ka bri ka sah. Da ka mynsiem kaba sngewsih ïa ka jingbymleh ïa ka sorkar. Lada nga khmih kitab mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi. Ka jingleh ban bor jong Assam kam dei shuh ban thymmai. Ïa ka jingleh ban bor jong Assam ka sdang, ngan ïathuh ïa phi, naduh u snem 1951. Dei ha kane ka sngi kaba ka jaitbynriew Khasi Pnar ka ïam briew. Ka dei ka sngi hi ruh ba ngi tip kata ka sngi sngewsih bad ka sngi ïam pnar. Ha kane ka sngi lyngba ka shithi lane kata ka government notification jong ka Assam, kaba dei ka TA/R/39/50/149/149. Ka la knieh jubor ïa ki jaka kiba dei ka Labang, Nongthylluk, Doloiship, Doloiship, ban poi sha Block 1, ka Block 1. Ka Raid Nongtung Khangwang, Block 2. Ban ai ïa ki sha ka United Cachar bad Miger Hills, kaba ngi tip mynta ka Karbi Anglong. Te naduh ha kine ki por ka Assam ka la knieh jingdap, khlem da pyntip ïa ki raid, khlem da pyntip ki nongsynshar, ka la ïaleh ïa u paid Khasi Pnar sha ki jaka ka la ïathuh ïa phi. Bad phi tip kaei kaba jia, dei hangto ba ka Assam ka sdang dikung duh ïa ki baroh. La mih ki paid Khasi Pnar ban mih ban pyrshah. Ha kata ka jingpyrshah la kit ïa ki shapoh Naga Jail. Arngut la pom ïap ba la khlad hapoh custody Nagaon Jail, Nagaon Jail. Ba la ïoh ba jam leh kata ka dang hapoh jingthoh. Kam dei ba phylla ïa ki. Lada ngi phai ïa ka jingkren jong ngi paralok naduh mynne, ka sdang biang ka ithuh ba kane ka sorkar Meghalaya ym lah ïoh ïa ka jylla ruh, ka shu sign ïa ka agreement lada ka bakla 1969, 73 kata. Ka ïohi ïa ka jinglong jong ka Meghalaya ka jong ngi ka sorkar ka jem ba ka sngewthuh ba kane ka dei ka jylla kaba jem, ka jylla ki nongïalam ki bym don ka bor lane ki jylla, ki nongïalam ki bym don ka guts. Kumta ka la dang sdang ban ïa ka kyntur ïa ki jaka kiba border ha ki 884 kilometer jong ka Assam Meghalaya. Ha ki jaka ba ka ïathuh ka leh kumno. Ka history kam thok, dang mynta kine 15 snem. Ha u May 2010 ki Khasi ki mut ban mih ban kren na ka bynta ka hok kaba dei hangtei lynti. Hangta biang ka Assam da ka khnang suloi sa mut ka pynkyllon ïap biang. Ka Meghalaya jong ngi, ka sorkar jong ngi ka leit shapoh Assam ban ïa sign biang, ban ïa renew biang ïa ka MOU, ïa ka MOU bad ïa ka suo motu. Kane ka dei ka jubab jong ka sorkar, tang ban shu sign hapoh court bad ban shu kren. Ka Assam ka kyntur, kumta ba ka kyntur bad ka sngewthuh ïa ki nong Meghalaya, ïa ki para ri jong ngi. Balei ka leh kumta? Ai u briew uba rep, u leit rep suk sha la ka jaka rep, bad u wan phai ba un thiah suk da ka jingkyrmen. Ai ki khyllung khynnah kin ïoh ban leit sha la ki skul bad ki samla kiba sah shapoh border kin long ka lawei kaba phyrnai ba kin thoh ïa ka kyrteng jong ki, ym shu ïa ka kyrteng ha ki dieng bynta. Ai ba ki longkmie kiba sah hapoh ki border kin ym shah rit mynsiem haba u long pat ki khun ki mih na ïing. Sorkar MDA pynbeit ïa u pud u sam. Wat lada ka dei da ka lum, lada da ka wah, lada da u pud, lada ym dei shuh da ka jingïeit jong ka snam jong ki para doh jong ngi bad ka jingïap. Ngin sa nang ïashem ha kawei ka jingïalang kaban kham heh shuh shuh ïa kane. Long kiba la khreh para doh jong ka FKJGP. Shisien ngi don ha kane ka pyrthei. U Blei Trai Kynrad u la ai ngi ka met, kaba koit kaba khiah, wat pynlai lai ïa ka met shynrang ka jong phi, ïoh phi long kum utu uwei u briew hapoh ïa ki hapoh Tripura. Hapoh ba nga u Bah Elton Senior Vice President, u Bah Kit Nongplang, ngi leit shaje. La wan shaw ïa ngi ban kiew ha ka rynsan kaba halor. Ym duna da ki tymmen ki rangbah briew kiba 50 snem shi jong snem. Hapoh ki khublei ïa ka kti ka jong nga, ka kti ka jong nga ka Par Jaintia. Kane ka pyni ba naduh shuwa ba la don ha ka por samla kim ïa ki. Ki samla long lypa kiba khreh. Don shuh shuh ka jingïathuh khana sha ki ka sosneng ka long ba ki khar Bangladesh ki rung haduh khlieh ïing jong ki briew kiba sah shatei. Ba u pa u ong tang kawei ka ktien. Um lah ban ïarap ïa u, u ong peit tang ki khmat bad ba jaw tang ki ïoh. Dei ba ka jaitbynriew jong ngi kan ym poi ha uto u kput. Ka FKJGP ka don ban ïalam bad ngin ïalam namar ka jingpha ka pateng bad ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Im slem Ri Khasi, im slem FKJGP. Mynsiem shynrang! Mynsiem shynrang! Mynsiem shynrang! Sorkar. FKJGP, kiba don ryngkat ban leit lade ban mih mynta ka sngi ban dawa ïa ka hok jong ki paradoh parasnam jong ngi ha ki thaiñ khappud. Khamtam ïa ki longkmie, ïa ki longkpa ba don ryngkat hangne na ki thaiñ khappud jong ngi. Ha kawei ka jingïalang ïa kaba la don ka jingkylli balei kum ki nongïalam jong ka FKJGP ki shim ïa kine ki issue khamtam kiba dei ïa ki kam border issue. Ba kwah ban ong ïa phi hangne ba ngi kum ki nongïalam jong ka FKJGP, ki dkhot jong ka FKJGP, ka jaitbynriew ka dei ka dkhot met jong ngi. Lada ki paradoh parasnam ka jong ngi ha ki thaiñ Mukroh, Jaintia District, ki ïakynduh ïa ka jingeh haba dei ba ha liang ka border issue, ka jingduh noh ïa ki met ïap jong ki paradoh parasnam jong ngi hangtei ka pang ka mynsiem. Namar kane ka jaitbynriew ha ka FKJGP ka dei ka dkhot met ka jong ngi, ka mynsiem ka dkhot met jong ka FKJGP ka pang. Namar balei nga ong ka FKJGP, ki nongïalam jong ka FKJGP, ki dkhot jong ka FKJGP, ka jaitbynriew ka long ka dkhot met ha ngi. Namar ka pang ka par shaduh ka jingmut jingpyrkhat ba ïohsngew ïa ka jingshitom jong ka jait. Ta ka daw na ka liang jong ngi kum ka seng ngim lah ban shu shong kli kti. Namar lada ka jingpang ka jingshitom jong ki paradoh parasnam ka dei ki kynduh ha ka thaiñ khappud, ki dkhot jong ka FKJGP ba don hapoh ka nongbah Shillong, kiba don hapoh kane sorbah Nongstoiñ ruh ki pang ka mynsiem, ki pang ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Dei na kata ka daw 54 tylli ki snem ki la ïaid. Hynrei ïa kane ka issue border haduh mynta dang ïakren beit na ka por sha ka por. Ki nongïalam na ki seng bhalang bapher bapher ki la leit ki la wan. Hynrei kane ka jingeh haduh mynta ïa ka jingsuk ka don ym pat lah ban pynbeit. Hangne ngam kynnoh ïano ïano, ngim mon ban beiñ ïano ïano. Hynrei tang ban wan ka sngewthiah ïa ngi kum ka jaitbynriew ban pan lem ïa phi ki paradoh parasnam na ka thaiñ West Khasi Hills, ban ai lem ïa ngi ka kti kamon ka kti kadiang ba kumno ïa ka jingeh jong ki pateng ba mynta kiba ïakynduh hapoh ka thaiñ khappud ka jong ngi. Khnang ba ngi lah ban aiti pat ïa ka pateng ba sa wan, ym kum ka jinglong jingman kumba ka long ha kine ki por ba mynta.